Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ha kawei ka jingjia kaba sngewtriem, uwei u rangbah u la shah pynïap dusmon ha ki runar ha ka synñia jong ka 15 tarik mynta u bnai Jylliew 2020, kumba ha ka por 12 shiteng eiei. Bad kane ka jingjia ka la jia ha ka shnong Madarting, Block F, hashwa ban poi ka ïew Happy Valley Shillong. La ïathuh ba kiba don kti ki dei kiba ïasah marjan bad kiba ïajuh ïajan bad kiba ju ïarung ïamih ruh. Hadien kane ka jingjia, la ïoh jingtip ba ki pulit ki la kem noh ïa ki lai ngut kiba la suba don kti ha kane ka kam bymman. Hynrei namar ba dang ïaid ka jingtohkit, ym lah ban pynmih ïa ka kyrteng jong kine ki briew. Katkum ka jingïathuh jong kawei na ki para marjan, uwei na ki u la leit ban pan umphniang sharak na ka, bad uta u dei uba kim ju ïasngewtynnat namar ka jingsniew jinglong jong u. Na ki dak ki shin kiba sah, lah ban ïohi ba ki runar ki la ring ïa ka met jong une u rangbah shabar ïing, bad ruh patan shajan ka surok, bad la pyrshang ruh ban thang ïa ka met jong u. Ki pulit ki la leit ban shimti noh ïa ka met dang step phyrngap, katba ki bor ba dei khmih ki dang pynlong ïa ka postmortem. Te namar katkum ka jingtip te namar ïa nga la ïoh ka phone ha ka por 1 baje, 1 baje shiteng to. Te ki phone ki briew ki ong ba ka la don ka jingpynïap briew hangne hapoh dong. Te mar kumta nga ong ïa ki phi la pyntip sha pulit, ki ong pulit la don. Te nga wan mih shane, dang wan mih shane te nga ïohi ba ki pulit ki la don, te ka met ka la don hapoh, ki la dep thang mo. Ki pulit ki la dep ban pynlip ïa ka. Te ba nga kylli ïa ki pat ki ong ba ki don ki khynnah kiba shongkai hangne mynmiet. Te uta u shong shane jaka shed la jong. Te kine kiba sah marjan hangne pat ki ong ba ha ka por kumta 11 baje 11 shiteng u wan une u khun siew jong kine, u wan pan phniang sharak. Te ma ki pat da ka jingsmu babha te ki ai ka mut ban ïoh. Te ba ai pat te ma ki ki la thiah noh. Te ha por 12 baje 12 shiteng pat ka wan kata ka jingsma mo, ka ong ka jingsma iwtung. Te na ka liang jong ki ki khie, haba ki khie ki ong ban peit ne ka i ba i, ka ing ka ïing. Te ki mut ka ing ka ïing, te ki mareh ki peit hapoh. Ki peit hapoh, da peit hapoh ba i ba u briew u la ing. Te kim nud keiñ ban leh ei. Te kumta ki la mareh na sha police station ban leit khot ïa u pulit. Te haba kumta u pulit la wan ban ban, hata ka por ki sa pyntip keiñ ïa nga. Te da wan nga ki pulit ki la don lypa, ka mut ka la ngi la ïaid sha khmat ïa. Te hadien kata pat, hadien ba la rah ki pulit ïa ka met, u sa wan mih keiñ uta u main accused shane keiñ. Te ba wan mih shane pat te ngi bat noh, te ngi pyntip noh sha pulit. Te na ka liang ki pulit ki phah noh CRP, te la wan noh u CRP u la rah noh keiñ ïa ki. Te hadien to pat mynne mynstep haba nga shu ïoh jingtip mynne mynta, ki ong ba la rah haduh lai ngut keiñ. Une ba shah pynïap u dei tong nongbylla hangne. Te ban poi kata ka jingïakynad ka jingïoh te ngim tharai da ma ka da namar ki dei ki khynnah ba ïa mlien dih drugs. Te lah ban dei ha kita ïa don i daw barit lah ban dei. Namar naduh mynshuwa ïa sah lang ym ju don ei ei keiñ. Te ngam tip pat tang mynta ka sngi ka la jia kumne mo. Mo ïa sah lang beit hangne naduh mynshuwa ruh. Oh, baroh ngut. Te mynne pat kum ka jingtip jong ngi ba ki don ki paralok te namar ba u dei uba dih drugs. Te ka lah ban dei kata kaei kaei baroh. Em, ngim ïohsngew ei ruh em, tang ba ka por 11 shiteng wan pan u phniang sharak. Na. Ha. Na, ha. Te nga pat nga ong ni kata por wan pan u phniang sharak te long sngew kumno rta. Wat kata ruh nga leit sha nga thiah biang. Ngam sngewsuk rta mynsiem nga khie keiñ. Nga khie nga wan peit. Nga wan peit u thiah ne. Ma u tu na. Te kane jingkhang khang. Te kane ruh khang. Te nga ong tharai u la thiah. Te sha nga ong tharai ni u leh ïa u phniang sharak kata por ïa u pynmynsaw ïa la jong ne kumno ne. Te nga ong shuh shuh nga leh kren. Nga mih keiñ. Nga mih nga peit. Te ma kane jingkhang ruh khang, shane ruh khang. Tir char, ma hala hi dum ïa u re nga kha tharai u la thiah. Te nga rung noh nga thiah noh keiñ. Nga thiah hadien tu shi 12 shiteng, 12:20, 12:20 ne 2 shiteng. Te kine ki khun nga ba ïa thiah ne ki ïohsngew ba sma keiñ. Te ki ïa ka ang ïa nga ong tip la pluh ka ïing. Te nga mih. Nga mih nga peit keiñ, nga peit te ma long kam pat julur re ka dieng te. Ha kane ka kamra pat julur re te nga u tu baiti pat u thiah stai keiñ. Te nga pat ka ang keiñ ïa u nga ong baiti, baiti peit u la leh ïa u re kane ka ïa u mo. Te u baiti mih re. Te ngi la ngim tip re ngi nang pyrkhat tharai u ba shu thiah long tang ka ïing keiñ. Te nga ong ngan khat khyndew. Ngan pynlip ka dieng sa namar meter jong ngi hangne te mo tieng. Te ma nga ïohi ka snam keiñ shane. Te nga bar kumta hi sa shipa nga phone ïa ki. Te nga phone stai stai baroh khoit. Te ai lum baroh khoit um tu keiñ.